U Ecclesiastes na nong bakhat wei khot bakhandai ga ongkum ne le kemen ko samla hala ka jinglong samla batto ka donot jongme kan pen kemen yeme ha ka sngi ka jinglong samla jongme bat ya ha ke lenti ka donot jongme bat ha ka jingyo i ka khmat jongme henry kan mau me bau blai bishare me shapang kine ke barok ga kten ge jongblai le kemen ha ka por ka ba pidang samla ong ga kten ge jongblai de namar kata wat le kemen bar kene ka perthai namar kten ge jongblai ong ken mau Terayon sa bishar nam ta kajing im gajong abjong pila dang lek kemen ber kene patai henry kat bangi dang samla lek kemen how try onam don por ban ya sngosi ber kene patai ngoi pi what ya sngosi ber kene samla what ya sngosi ber kene ko problem kajing im gajong pi henry lek kemen how try namar kajing ruai sing sen eru ko ong na kalenong ko balai khot arp nyok ong ka bhai yo briu ba unkit ya kalengkor ha kapor budang samla ngatin blai kit ya kalengkor ko jong try kat ba pidang don ya ka por ka jinglong samla ha ka jing im gri kit ya kalengkor ko jong try wat le kamen ba ka perthai namar ka perthai ngong pi ka jing kamen ba ka ai ka ditang ha ka tu ka klipmat ka ba pipile hadin ka ta ngong pi kan wan ka jing sngusi kan wan ka jing sngo diao de namar ka le kamen how try namar ktin ki jong blai ko ong da pile kamen ba ka perthai utran sa bishar la pilek kemen how try ngits kem mau try un shams gum hai ke jing im bi de namar kata lek kemen how try kat ba pidang don ko por ke jing long sam la jom pi